Kamday so kasin kabanikong yang hapo mo kayaw ngalasay wan nakapor sa kapor kamtam ya kani ke area jong ka block 1 nilawan lada kinyaw prateli sin ya kabon ya don rangkat lang bathi hakakia kasyon hakajing hakajing jenjar kaba kani kadong kathan kasat wan kamtam hakajing kani yo uput usam bat kejala asam parari bae ngikwa ban keren le phi da kabasai bangimuan hang ni ya kaban le drama ringiwan hang ni ya kaban pensai ya kimat ya kijura ki bakia ki bakum ke jai penriu bot ke jela ngisai ya tengku nakapor syakapor ya kabakadon kam kerki ban penbet ya kita ya kabakadon kam kerki ban ya phai khmat syakita bat ya kadon kam kerki ya kejingnya peliu jingmut bat ngidon kam kerki ya kinong asaj ya kinong ya keren na penta jonga bat jong pilang baro hang thia po dorwar ba parlimen handrai hasua bangin jam ya kita kawai ngashkwa ban pensai happy pararibe basubha naishim sting ya kane election banjit MP ong isaj ong hakaleng jong kabri new trap la kadadai hasor bat hanong kandong isaj ong bapa dele yu ya ta kajing jit MP donru kibong bakajing ele baki election MP kimlong kiba shongshit kimlong kiba smo pumut puman nomor bomdan kibawan penshongshit nomdan kita ki bawan kersiu haman ki jaka bat himan ki shnong kumbang ong phi na du mene ngim sem nala banet kersiu ya phi haman ki jaka bat himan ki shnong nomor kajing yar palat jong konferensi handrai wat lakata smo bhasim khia ya kane kajing jit MP balai pihak bansim kia yang kena jingjit MP namar nganya thu api para ri ya gijin sisa dai kador barba ha parlimen kaban rai ya sibun ki hok bat kisot ki jongi dai ka parlimen kaban rai ya ki hok longbriu mangbriu ha ki jingem ki jongi man nakasngi dai ka parlimen kaban rai la pidang donem ya kata ka hok banyaim kum kipriu banyayo ya kata ka hok markaju banyayo ya ka hok banyada ya kiriti kidustor bar kidot bar trairi dai ka parlimen ka banrai ya ka hok la phidang yonem ban mani play light lut dai ka hok ka banrai ya ki hok ki chongphi halor ka khandeu ka siap halor ki khlau ki ptap bat halor ki marpo khandeu bat kumta terte kene ka dorbar kanrai la ki district council ki jongi kidang ne nem la ki dorbar trairi ki jongi la ka dai ki elaka ki snong ki right kidang ne nem dai ka parlimen ka banrai ya shibun pa ki lat penroi ha ki leng baro ni sai keren na kapor sa kapor babalei kata ka jinga penbet yo put usam ha padeng wat ka mekhalia bat ka asam ka shimpor no blei ka dau kalong ba ka parlimen ka ha banrai dai tang ka parlimen ka bala ban penbet yo put usam ki sarkar jela kila ban ya phliu jumut paramaki ki sarkar jela kila ban ya suthu jingmut paramaki handrai ha pakut hi banrai khadu ya kani ka kam ya penbet yo put usam dai ki parlimen bat ada ma phi phimchit dalajong ya MP jong phi uban selejrai yo put usam jong phi lada bakla phin keno ya no hato phin keno ya ta MP ba pa phi phim sem lejit lani phin keno ya ladi baong ila bakla la jin dang ijit do bru bobiang ha tu kapor le si kan ni snong kan hap ame khlia le si kan ni jaka kan mahap ame khlia kan mentor yu la reja ka parlimen karai hakini kisan tali kisnem ban penbet no yo put usam la da ma phi menjur henry phi klem tebut kumbaong yitin pareng if you don't vote you lose the right to complain la da ma phi tep ya kabut pilado no ya ka hok ban ujor ya kata kumta para ribe nakarpat ya phi so bhasin kia ya kan election pitep chano ru compare kata hendrai ba phin ong hi ba phin nam tre su ban le thepun kalong ke ai ke ba baklah du kata nakarpat ya phi da jin snorit so ba ya thu lem ya kani haki para snong ki para thau ki jongpi so wa pen sngo thu ya kani haki bahin ki bahasem chaki perlok ki perjor bangidei banyami renti hakani ka kenti ke bomta
ban yelek ban theput UMP uban sami khamat ya kasur ke jongpi uban sakren ya ke jing angnot ke jongpi uban sami khamat ya ke jing thrang ya ke jing kwa ke jongpi uban saya sat ya ki hok ya ki jura ke jongpi uban sayeng na benta karoi kapar bat ke jing kiu irat hakiliang baro kimat bat kinong rim ya ke bana kaliang jong ke RDA ngilaya thir ngilaya tai bat ngilaya rai ya kabangin sapenmi aki manifesto kom appeal ki jongi kabangin yeng bagin terwa nam ta jong pi para ri kolong ningkong banyada ya kari bat ka jek ru bat ya ka jela ka jongi ka jing kali le se phila banong kumnong yin yada balai manu tau nong shun uban sawan thombor yangi balai hat banyada hato kampat biang tangkat ne kita kilat jing yada balai dang don kam shu yang kita gijing ada kita gijing keli le se phila ban keli rengan ya thau ya phi parari bai lada phi pek lada phi pensyong no rimpha don shibun ba kidak jingma kibaap ya kari ba kajek ru gojongi bat lada ni bakla hakin ki shipau khatsan teli kislem ngaso bodong kabama yo ngipoi hakata ka benta kabangim la shu bonyada daladi yaladi kawai na gijing ma ka parari bai kebangi hap banyada yaladi kadai bangi hap banyada ya kejing bunpat hala kejong kejela ngasai ong balada kijai sumo kijai rambai kijai lengdo kijai khajarin bakumta terter kidang bat ulakam sensar la kadai ha KHDC la da kadai ha JHDC la kadai hapo jong ka sarkar mekhlia dang sengan gari bat kajak mru dang dan jingmut yanga bat yapi dang sengan ki hok ki jongi halor ka khandau ka siap dang sengan ki dorbar tairi kadai la dang yimla bante alakam ya ka jing wang rung ka thlep bat ka jing wan buhai snong jong ki poi wer poi hap ha ki snong ki thau ha ki jaka ka jongi ka bama ka long yo long kum ki wei ki jela ki ba ki poi wer poi ha ki tampat ya ki trai jela ki sensar kala ya ki ngisat ya keren balada pipai sa Bangladesh kidan kumba khat mriu krur kita kinong song snong ha Bangladesh kadai kata ka wai na keri kiba kata ka density la ne ka jing song snong jong kibreu kalong kaba ya kalong kaba roi hadu kata khat mriu krur kidan kinong wat pnia kibong nakadau jong kata ka global warming nakadau ka jing klut jong kata ka sun pereng ki kita ki tha bat ki ong house name arajar santhau ke Bangladesh marsiteng jongka kalak ban ngamno hapo jong ke duriau lada ngamno to sukhe de marsiteng jong kinong Bangladesh kin pet nakari Bangladesh pitharai kin lek sano kin lek ha Manipur don ka LP bayada kin lek ha Mizoram ru ka don ka LP kin lek ha Nagaland ru don ILP Arunachal ru don ILP bom don kejela kabaya markhap bat ka Bangladesh na dong sathi lami ngi kadai stang ka Assam bat ka Meghalaya pi perkhat la kinwan hang ni tang sipulak ngi lakut kapomut next CM jong JHDC pinyo Abdul Khan lada kidang penne ka diskonsil dang biang kabama yo ki weng no sendan mentang isngau sarong yong badan kita kami khalialan transfer act kebayada ya kejing long try ke jongi halor ka khendau ka siap ladang ngidu no ya kapor sensar ladang ngilabdu no ya ulakam sensar pare bi kin pen kelabat kin wen ya kata oh mentang ya sepang kata ka reservation policy hari ladang ngimyo ya ka LP haki sipau khat santli kisnem kabama kalong wat ya kaniru kin pen kelab ngilaya ki ngilaya ksar kamdai kasin kabanikong yang abangan kiran ILP yang kejing ke jonga lakat prakat kendai senam ngaladon hak seng balang ngilaya kun ya kata ngili dah kejing trailang bat ki MLA ki MBC ke dorbar trairi ki ba per hak kejing snok tilang jong bun ba ki seng balang ngiso banai kuble ya ki MLA bodon burom ki lapas ya ka resolution ban ong ya ka sarkar India ban aino ya ka ILP henry nakadau ba kita ki MP bodon burom jongi kim syam la yasat kim syam la keren kim syam la pensngau ya kata ka jing angnut bad ka sur ka jongi kata ka jing dawa ka jongi hadu mata ka syukut no tang halir kapateng ke jonga kapateng ke jong pi kapateng jong kilong din ki jongi
kadon hapading gajing ma ngati ngakot ngawe rapi batoi le thaput menta thep dak gajing mut bakane ka bot ke jong pi kan pene dau kan pene ngiu bakum ke celangin yo LP bangin yo banyada daladi ya ladi kawai nak ibenta para rapi ya kebangi larai bentarwa sapi kum kinong song senong jong ka jala ba jong ka bri unyo trep kalong lada pijit yang ni ngin sim ya ke jingket kle ban yada ya ke jinglong kerpang ka jongi ban yada ya ka kandau ka siap ka jongi ban yada ya ki hok ki jongi ban yada ya ki riti ke dustur ki jongi kumno ngin yada ya kata nikong ngelong bangin pen klan ya kata ka diskonsil ki ba ki ladan kinong yalam na po jante hil kila yakhi kila yaksat kila 3 minut ban penyo ya ka jante hil atau mos se konsil klang ba kandai kasti ba ban yada ya kiriti dustur ya ki kandau ki siap ban yada ya ki khayi pateng ke ba pi ya khayi menta ngamyo i bon don weiru udu khar hang ni po yo makoyo kadai namar ba kadon kata ka diskonsil ke bom sim la tre le si ban ai trading license hang ni kani ke jing don jaka diskonsil kelalong ke jing yonong ya ke jap ru jongi dei namar badang don ke diskonsil ngidang don ya ki elaka ngidang don ya kini ki doloi ngidang don ya kini ki wahe senong kadang yen kaniam kadang yen kariti ke dustur hadu menta ngosi ipat banong ya pi badan kibor kiban nabar don ki parti rithor kiban nabar jong ka bri ke jongi badan ru ki kenhun ki bana po jong ka jala me khalia ka jongi ki balas dang ban mudur bato ngin ya penduk no ya kan ka diskonsil ka jongi ki lakham semesta ki ong bangi kwa ban bujeli no da ki wei watang ya kamuda kim dan kapasti ban penbek menta ki ya keren hana ban bujeli no ya ka diskonsil para ribe pihak an pensyong no rimba Isya jong, lada jia baka diskonsil kalek kidor bar trairi ki jongi kilalek, kabungut kidor bar senong kilaja, kidor bar it kidor bar ilaka kilaja. Dang haki ni kisnen haki piyoi ya kata ka wei na kibil, kaba kila terwa banwanra, banpen kela ya kasik sedul, ka wei na kibil kaba kila terwa ki ong baya bujilino ya kidor bar senong dak kita ki village council bat kitau council. Kapok ke HDC le ki ong ya tensi no arngut ki MDC ki bomdei na ka jai penriu henyo trep jongi ki ong in nominate no arngut ki bomdei na ka jai penriu ki jongi nilayen banile persya ya kata badha kata ka jingyeng ke jongi kum ki sen balang kum ki MDC kum ka state government haka jinga trelang bat baro ki dor pai trairi ngila penyeng ni ong ba wat no muslia ya kani namar bengidon ya kariti ke dustur ke jongi haka bedai bat kesen syar senong kesen syar thau ngila pedon kam daka tradition daka custom daki riti ke dustur banyada ya hata ka hok ke jinglong kerpang ke jongi bat hadu menta ka sorkar India kampet semlanut ban tombor ki dor pai trairi ke jongi namar bangidang tren daka riti ke dustur lada mangingi sedang banyabei ialah kajong kariti ke dustur lada mangingi sedang banle ekikam persyak ya kariti ke dustur dak balik si banya ajat kepano saladi kumboong kiwei atau dang beburom ya kata kariti ke dustur ke jongi atau kata ka sorkar India kan sengap yang ni sebut danga ya ladi ngambut syuk ya kariti dustur ngan lek ya parlimen ngan ong basung bahanai penterikam ya kita ki pancayat haki jaka ki jongi namar dan kariti ke dustur do jubab minister dan prime minister banong bawat eladiru pim bat syuk yang kariti dustur pit kemik lenti bangingin bat yang kata ngenang syuk hi ban jubab